Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization lane ka HITO ka la pynïar ïa ki shnat treikam jong ka da kaba pynkha sa kawei ka shnat treikam kaba la tip kum ka Laskeiñ Block. Ha kane ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Nongkynrih, ka HITO ka la pynkup burom ruh ïa ki lai ngut ki dkhot jong kane ka seng kiba la lait jamin hadien ka jingshah kem ha ka 4 tarik u Nailur 2023. Ïa kane ka shnat treikam ba thymmai jong ka Laskeiñ Block la pynskhem da u President Rangbah jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar, ha ryngkat ka jingïadon lang u Political Secretary u Gary Marboh, kumjuh ruh u General Secretary ka Central Body u Wanbun Dkhar bad kiwei kiwei. Ki nongkitkam ba thymmai jong ka Laskeiñ Block ki kynthup ïa u President u Khejoj Niang, u Vice President u Phaisi Tyngkan, General Secretary Risuk Talang, Assistant Secretary u Rishan Mitri Talang, Finance Secretary u M Bha Lyngdoh bad kiwei pat ki nongkitkam. Hooid ban rung ha ka seng HITO. Ngan ïathuh shai ïa phi, kam don kano kano ka jingsiew, kam don, kam dei kano ka jingpynbor. Hynrei da ka mon sngewbha, da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad da ka mynsiem ba shynrang ban ïaleh pyrshah ïa kine ki jingeh kiba wan tyllep ïa ka ri bad ka jaitbynriew na kawei ka por, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Ka jaitbynriew jong ngi, ngi la, ka long ka jaitbynriew kaba la shah hiar thma ka jingwan shongkha jong ki briew Panabar, kita ki non-tribal ki bym dei Khasi, ïa ki thei Khasi ki jong ngi. Kane ka dei ka jinghiar thma kaba jai jai bad ka long ka jinghiar thma kaba shyrkhei tam bad kaba ar ngi i ha kine ki sngi kiba mynta naduh ba synshar kane ka sorkar ba don bor ba ka jinghiar thma kaba jai jai jong kiwei pat ki jaitbynriew kiba ngi lah ban ong kita ki dkhar ka long ki apply ïa kita ki labour license lyngba kita ki online, ki apply ki EPIC lyngba ki online. Kane ka kawei ka issue kaba ngi hap ban kyndit bynriew bad ngi hap ïit bniah kumno ka sorkar jylla ka pyntrei kane ka online registration lane ka online ban apply ïa ki EPIC lane ki labour license. Bad ka long kaei kaei kaba ka buh jingma ïa ka jaitbynriew jong ngi lada ngi kum ki samla jong ka jaitbynriew lada ngi shu sngap lane ngi shu thiah lyngngai khlem da leh ei ei na bynta ka lawei bad ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid, ha kine ki sngi, ha kine ki taïew jong une u bnai ba la dep, ngi la mad ïa ka jingpynshitom lane ngi la mad ïa ka jingtynjuh bor bad ka sorkar. Ngim lah ban ong ba ka dei ka jingleh bor, ka jingthung bor jong ki pulit, namar ngi tip shai ba ki pulit ki dei tang kita ki agent jong ka sorkar. Kaba ngi ong da ka ktien nongwei ki law enforcing agency, kiba la shah hukum ha kita ki briew jong ka sorkar ban leh ïa kine ki kam thung bor bad ki kam pyni bor ïa ki paradoh parasnam. Ka jingpyni bor jong kine ki law enforcing agency kam dei ka sien kaba nyngkong. Na kawei ka por sha kawei ka por bad ïa ki hybrid ki samla kynthei bad shynrang. Kane ka jingleh donbor, ka jingpyni bor jong kane ka sorkar ka long shabaha shabaha palat. Te ngi kum ki samla ngi dei ban ïeng rangbah ban pyni ba ngi don kata ka mynsiem ïaleh da ka lynti kaba tip briew tip Blei, da ka lynti kaba jai jai. Bad hooid ngim lah ban len, ki don ki khep ki bynta kiba ngi hap ïa jrong kti, ngi hap ïa pyni ïa kata ka bor ka jong ngi namar ba lada ka jingïakhih kaba jai jai kim lah ban seisoh bad kim lah ban urlong, bad ki jingangnud ki jingdawa jong ngi kim lah ban urlong bad kim lah ban poi sha ka thong jong ki jingangnud ki jong ngi. Ngim banse ki don ki por ki khep bad ki bynta ba ngi hap ban pyni da ka bor na bynta ka dawa ban im ka ri ban im ka jaitbynriew. Te kum ki samla jong kane ka thaiñ Laskeiñ Block, nga ai sha phi ka jingkyntu kynpham ba haba phi rung, haba phi don, phi rung sha ka ïing ka sem jong ka HITO, ngi dei ban kynmaw ba ngi dei ban long kiba adkar, ngi dei ban long kiba tip briew tip Blei, ki ïaid da ka akor ka burom. Bad ngim dei ruh ban ïa kdew kti ïa iwei iwei. Na ka por sha ka por ngi sa ai jingsneng, ngi sneng ïa ki para jong ngi kiba kin haduh ki area, ki circle, ki unit bapher bapher ba ngi dei ban burom ïa iwei iwei. Namar ha ka seng HITO ym ju don boss, ym ju don kita ki heh lane ki ong kita kiba ki high level, hynrei ngi long kumjuh kum shipara baroh. Naduh ki nongïalam ba ha khlieh bad haduh ki nongïalam bad ki dkhot jong ki area, ki circle, ki unit kiba pher bapher. Te ngi na ka liang ka central ngin ïai don bynta bad phi, ngin ïai don syndah bad phi ha kino kino ki bynta, ha kino kino ki issue bad kino kino ki jingeh bad ki issue kiba phi trei na bynta ki shnong ki thaw, na bynta kane ka thaiñ. Ngi dang i ba shibun kiei kiei ki jingshah dien namar ba kane ka jingshah dien ka long namar ba ka sorkar jylla jong ngi bad ki sorkar kiba synshar ha ki district ka la synjor haduh katta katta. Ka dei ka jingsynjor ka long tang kawei ka daw. Ka jingsynjor jong ka jingsynshar khadar ha ki bynta bapher bapher ka long ka daw ba ngi kum ki nongshong shnong jong ka jylla bad ka jong ki thaiñ khamtam jong Bri Hynñiewtrep ngi jied ïa ki nongmihkhmat ki bym duna kata ka pule puthi bad ki shong kulai ïa kita ki bureaucrats lane kita ki IAS, ki MCS, ki IPS kiba synshar, kiba dei ban synshar katkum ka riti jong ka ri India. Te hashwa ba ngin poi sha ka bynta, tang kawei na ka liang jong nga, ka kyrwoh kaba shai ngan phah sha ka sorkar jylla ba ngan ong da ka ktien nongwei, don't disturb the sleeping lion. Wat pyndik ïa u sing ba ïoh thiah, ïa u dait ko sorkar. Namar ba ngi la mad ïa ka jingpynterha mynsiem ïa ki dkhot ki para jong ngi ha kine ki taïew kine ki ba la dep, ba la ïaid shadien, bad wat mut ba ka jingbyrngem byrsit ka jingpyngngad ïa phi, ka sorkar ïa ngi, ïa ki kyndon aiñ bapher bapher, kan long ka jingduh jingkyrmen, hynrei kane ka jong kan long kaei kaei ka sienjam kaba ngin shim tyngeh, ba ngin shim da ka rai rangbah, ba ngin ïai pyni ïa ki lad ki lynti kumno ba ngin tem ïa ka jingeh bad kumno ba ngin dawa ïa ka hok long briew mon briew katkum ka jingdawa jong ka por. Kane ka dei ka kyrwoh kaba shai sha kane ka sorkar jylla kaba la ïalam khmat da ka NPP. HITO ka ïing. Ka bai party. Shisien mo, HITO ka ïing. Ha kajuh ka por i long i dei Vice President na ka West Jaintia Hills District. Sngewbha ïa kap ki. HITO ka ïing. Nong ai mynsiem ha por ba ki dang shong ki dkhot hapoh Along, ba ai mynsiem ïa ki bad ba la ai kata ka jingkyrmen ïa ki ba na bynta ka ri ym lei lei, tang ki shah kem ruh ngi long tu kloi. Ba khublei shibun ïa ki samla nangtei ïa ka jing. To ka ïing. Ba nyngkong hi nga sngewdap ïa ka jingkmen kaba khraw. Namar ba nga la ïoh ban hiar sdang hapoh kata ka dong ka thaiñ ba naduh dang rit ngi don sha kane ka dong ka thaiñ jong ka Laskeiñ Block. Mynta ka sngi ka jingwan hiar ka jong ngi namar ba na pdeng jong phi shibun phi la kyntu, phi la kyrpad ba ngin wan ba ngin pynshai ba ka HITO ka dei kaei, ka HITO ka trei na bynta kaei, bad kaei kaba la jia, bad kaei kaban sa jia. Ngan poi beit ha ki mat, ngan ïathuh ïa phi. Ïa ka HITO la seng ha ka 3 tarik bnai April, lane to bnai Mynsaw, ha u snem 2021, ha ka por ba ka dang don hapdeng ka jingïaleh khñiang jingpang jong Covid. Ngi la sdang shuwa ban ïaid ïa kata ka lynti. Te ïa ki riti treikam ki la i mynta ar snem kynthih thik ngi la ïaid. Ngam donkam shuh ban batai ïa phi ngi trei na bynta jong no. Ngi shah jingit na bynta jong no. Ngi shah bom ngi shah tied na bynta ka jong no. Ym dei na bynta shimet, hynrei na ka bynta ka jong phi. Ka HITO ka don hynñiew tylli ki khlur. Ka kti ka don ar tylli kaba don hapdeng. Kitei ki hynñiew tylli ki mut hynñiew trep. Bad ki don kita ki hynñiew tylli ki jingkut jingmut kaba haba phi la rung bad ka HITO phi dei ban bat triang ïa kitei ki hynñiew tylli ki jingkut jingmut. Kiei kita ki hynñiew tylli ki jingkut jingmut? Kaba kham shoh ka dei kane kaba ar tylli kaba khatduh kaba mut ngin kiar na ki jingmih ban buaid bad kane kaba nyngkong ki ong ba ngin hap ban peit bha ïa la ka ïing ka sem. Haba phi la rung sha ka HITO phi dei ban tip ba phim dei ban khunñiuh, phim dei ban tieng, phim dei ban smit. Shuwa ba phin shim ïa kane ka jingkular mynta ka sngi, namar to tip shai, ym tang ïa phi bad ka Bri Hynñiewtrep, bad ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep, ki khun ki hajar, ki dei ban tip shai ba ka HITO kam ju bam smai, namar ba kumba la hikai kata ka kitab jong U Blei lane ka Baibl, ym ba nga ong ba ngi ibeiñ ïa kiwei kiwei ki jait niam, hynrei ngi bud ïa ka jingthoh bad ngi lap shisha ba ha ka kitab jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 34, 35, 36, ka la kren shai ba ngim dei ban smai la ha bneng lane khyndew, namar ba ngi khlem shim buh wat tang uwei u shñiuh ruh. Dei ha kata ka nongrim ngi shu ïateh kular bad phi khnang ba phin tip kaei shisha kata ka jingïateh kular hapdeng ka HITO bad phi ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep. Ngi dei ban ïashai bha namar teng teng phin da lah bam smai, hynrei phim lah ban kot bor ban pyndep ïa kata ka bam smai. Ka dei ka jingtim lada hapdeng wan khyndew kumjuh. Te ngi kaei kaba ngi sngew ha kane ka jingïateh kular ruh, tharai phi la i hi kaei kaba jia mynta kane hapoh sor Shillong kaba nga shah tied shah bom. Hynrei nga khlem pynsngew shi paidbah ba nga shah bom shah tied. Hynrei nga ïeng beit namar nga la dep ïateh kular bad ka HITO ba ngan ïai shah 100 shah ki jingeh. Ka mut lada ki ai wat u kuli ruh nga hap ban shah. Namar ba nga la dep ïateh kular hi. Namar nga kynmaw ïa ki kyntien ki shait ong, haba phi pan ngin sa ai. Ym dei ba ngi pan ïa ka bneng ka khyndew, hynrei ngi pan ïa ka hok ka jong la jong. Kaba katkum kata ka motto lane kata ka ktien mynsiem ka jong ngi ka ong ka jinglaitluid, ka hok bad ka jingshakri. Ha ka ktien nongwei ki ong freedom, justice and service. Haba ngi ïeng ha ka hok, ngi ïoh ïa kata ka jingtynjuh bapher bapher. Long kumba shu kren, ym dei tang mynta kata ka jingshah set byndi, hynrei naduh ka por barim, naduh ba shna ïa ka pyrthei, hadien la mih da kita ki nongïalap lane kita ki prophet, ki nongïathuhlypa. Ka don ka jingshah set byndi, ka don ka jingshah lehbeiñ, ka don ka jingshah pynterha mynsiem. Lada ngi phai wat sha ka jinghikai, ka hikai niam ruh. Lada ngi peit shai ha ka por, lada ha ka por u Jisu u long uba sngap jar, shano ban poi? Hynrei kaei kaba la hikai ïa ngi, ngi dei ban kren beit ïa ka hok bad ka jingshisha. Kata kaba ngi kren, ngan ïathuh ïa phi mynta kane, ka jingshah khot ïa ngi ban appear hangtei hapoh Sadar kam dei ka jingshah khot hajer, hynrei ki kwah ban pynshai. Balei ka mih katu ka jingpynshai? Ym dei tang ïa katu ka uniform. Ngan ïathuh shai ïa phi namar ba ngi pyrshah ïa katu kawei ka kong lane kata kawei ka briew na kawei ka jaitbynriew kaba la thung kam sop sop da kita ki political appointees. Lane ban shu thung kam jubor justi, te ngi pyrshah ngi leh. Hooid, hato ka sngi ngi ïoh ïa kata ka jingjop ba na ka lyngba ka sorkar bad kitu ki nongthung ki hap ban pynsangeh noh ïa ka jingthung kam sop sop. Hynrei phuh katto katne bnai ka la man ka wan kata ka jingkhot appear ban pynshai halor kata ka uniform. Te phi tip shai wat ha kata ka kyndon jong kata ka Meghalaya Police Act kam don ei ei kata ka kyndon kaban ong kata ka uniform ka jong ki. Namar ba ka uniform lane kata ka suit kaba ngi phong ka dei tang ka suit ïong kaba da thoh HITO, ka bym shym la thoh ba ka dei ka jong ka sorkar lane ka NPP lane kata ka MLP. Hynrei ka dei ka jong ka HITO kaba thied ruh na ka HITO. Kam dei kaba thied na ka bei tyngka na ka sorkar lane lano lano, hynrei ka dei ka nongna ka nongkynti ka jong ngi, ngi pynlut na kum snam bad kum snem la jong. Ym dei ba ngi pan na ki. Kim don hok ruh bad kim don hok ruh ban khang lane ban teh kyndon namar kane ka ri jong ngi ka dei kata ka ri laitluid. Hynrei ngin la peit ba ha ka jingshah shoh shah bom shah tar ki briew kiba don ha thang skai wat ïa ki longkmie ruh ki shoh ki dat hangto, ka pyni ba ka synshar paidbah ka la ïap. Tang shen phi kynmaw balei ngi pynmih ïa kato ka synduk madiap ngi thoh hangto democracy rest in peace. Kaba mut ïa kata ka synshar paidbah ka la ïap hangne hapoh ka jylla jong ngi. Kaei kaba dei ngi ban kren, ngin kren beit markhmat ïa ka sorkar. Haba ki leh ïa ka bym dei ngi hap ban kren beit pyrshah. Te nga kyrmen ruh ba shuwa ba phin ïateh kular phi dei ban don kata ka mynsiem shynrang. Ym dei ban ud ban nam hadien ba phi ïoh ïa ka jingeh. Ïoh hadien phi ngat phin ong, oh, na ka bynta ka daw ba ym lei lei ngin shah bom ma ngi te. Hynrei mano ban im, im ka pateng. Peit ka nuksa haba phi shah pynbeit ïa kita ki festival kiba pher ba pher. Hadien nangto ki pynbeit ïa phi da ka spah ka phew. To haba ngi nang im ha pyrthei ngi shah beiñ. Hynrei ngin da la ïap ki ïaroh. Balei nga kren kumta? Nga la ïohi bha na ka por sha ka por ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ki la shu pah ban shu thied. Hynrei ngan ong ïa phi tang shi kyntien ba ngim dei ki mar second hand, ngim dei ki mar jot ba ki lah ban thied. Kam lei lei ki pyngngad ïa ngi 100 tylli kita ki case, 1000 ka case. Hynrei katba dang im ha pyrthei ngin shah ka. Hynrei ngin la leit nangne na sla pyrthei, ngin la dep ïa kata ka ram nangne na pyrthei. Ngin ym kit wat shi tyngka wat tang kata ka case kaba pyngngad da ka sorkar ksuid ruh. Ngi ngin dei kaba suk. Kan ym bud em kata ka case. Kata ka mynsiem riew ïaleh jong phi shynrang ka rung haduh klong snam ka jong phi. Wat nym ai ban rung shapoh u libar lane to dohnud jong phi. Lada phi ai ban rung shapoh ka libar jong phi, phin long tang kumto ki riew kiba ngop ha ki jingdih jingpynbuaid. Kiei kita ki jingdih jingpynbuaid kiba ka la leh ka sorkar? ka dei kaba thied ïa phi tang shisien tang ha ka dor kaba 1000, 2000, wat haduh ka dor 5000. Hynrei kaei kaba phi leh na ka bynta ka por kyrteng, kin kynmaw, kin ong ba na ka bynta i pa i mei, na ka bynta ki mama ki pyrsa, ngi ïoh ban shong suk shong shngaiñ ha la kane ka dong ka thaiñ. Bad sa kawei ruh ngi kwah ban hikai bha ïa phi ba haba phi don ha kano kano ruh phi dei ban long trai. Ngan buh ka jingkylli ïa phi na baroh wat kine ki central leader, hato haduh hangno phi long trai ha Ri Khasi? Phi lah ban jubab ïa kata? Haduh ha kano ka jaka phi long trai? Phi leit nangne ha sor, phi sngew ba phi dei u Khasi? Tang to ïa jubab lem, phi sngew ba phi long trai ha la ka shnong ka jong? Bun ki phim ïa sngew. Balei nga kren kumta, nga ong ba phim sngew trai? Peit, ynda la ïakynduh u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War. Lada ki ïa kren, u Khynriam u kren Khynriam, u Pnar u kren Pnar, u Bhoi u kren Bhoi, u War u kren War. Kata ka la poi ka jingpynïam. Te hynrei kaei ka jinghikai ka jong ngi kaba da ngi la poi kylleng kylleng? Lada nga la poi ha sor, nga poi ha Mawryngkneng, lada nga poi ha Jowai, kaei kaba ngi kham suk ngin kren bad ka kyntien Sohra ba ngin sngew ba ngi dei ma ngi kita ki trai shnong hapoh ka ri bad jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngin tip bha ïa ka ktien ka thylliej la jong. Lada ngim pat lah bha ban atkar ïa ka kyntien ïa lade ka ktien la jong, ka mut ngin ym poi shano shano. Tharai phi la sngewthuh shai balei nga ong kumta. To, ka dang don, phi dang don ba ka HITO, phi ïaid phi bi, phi ïaid ba heh, mano ban kren. Hynrei phi leit teng teng sha West, da ki kren ïa phi da nong West, phi kren da ka ktien Pnar, ka mut ym ïa sngewthuh para ma ngi, hynrei kaei kaba ngi dei ban pynsngewthuh, kaei kaba ngi dei ban kren, ngi hap ban kren shuwa da ka ktien Sohra, kaba ha skul ruh ngi pyndonkam, sha lynti syngkien ngi pyndonkam, wat ha ki khubor, wat ha kino kino ki bynta, wat ka jingdawa ka jong ba mynta ruh lyngba kata ka Khasi Author Society hapoh Delhi ban pynim noh, ban pynkynthup noh ïa kata ka kyntien Khasi hapoh ka ri, ka khyrnit kaba phra lane kata ka Eighth Schedule. Ngi dei ban bat bha ïa kata. Ym dei ba ngin sngewbha ban ong, nga to Pnar ruh klam beit ïa Pnar. Kata kaba long shano shano. Nga ngan ïathuh ïa phi lei, nga lei, nga shong ha sor naduh ki 80 haduh mynta. Hynrei namar ba nga kwah ba ngi ngin ïa long beit shipara, ngi kren beit da ka ktien Sohra. Kam don jingeh ïa nga. Lada ba nga kren ktien shnong lei, nga dang bit ma nga ban ïa pisiat kito kiba shong ha sor Shillong. Ma dei klam ma ba than ïong rliang ka mut phi putha ba re sha khmat ma nga. Te hynrei i leh u man u klam dei ïong ktien rliang. Nto u man burom ïa ktien ka mei pa. Hynrei nga hap ban burom ïa ba bun balang. Namar ka kyntien shipara hi kaba ha HITO la hikai, kumba ngan shu ban mynta u secretary u ong ba ha ka HITO ngim don boss, ngim don trok. Lada phi ong ba phi dei boss, ngin hap ban thep tiar ïa phi, ngi hap ban pynphah kamai. Hynrei ngi long beit shipara, namar tang shipara hi ngi tip. Lada ngin mai ne, lada ngin hikai ne, lada ha ka kam ka jam, lada kano kano ka rukom ruh, ngi hap ban kyntiew ïa phi. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, ha kane ka Bri Hynñiewtrep ngi la ïohi tang ka jingïabeiñ, ka jingïakynnoh uwei pa uwei, ka jingïatylli kam don shuh. Ngam leh ïa kata, hooid. Wat para ma ngi ki nongïalam seng bhalang ruh ka don beit, hynrei ngi dei ban pyrshang kumno ban pynïadei. Mynta shu buh u nongwei u die alumuri. Ngi bang bha. Ngi ïa kmen, oh, ba utei u mama u stad bha. Mo, ngi ong mama sngew kumba dei u hynmen jong i mei. Kaei pat kaba ngi dei ban tip? Lada u die ba Khasi jong ngi hana, oh duna ka mluh, oh duna ka umphniang. Kum kata ka mynsiem ngi dei ban weng noh na kata ka mynsiem kaba ngi sngew ba ngi dei kiei. Kata ka mynsiem ngan ong ïa phi, kaba ngi sngewpher ba ki jait kita ki kumba ka la leh ka phareng, kumba la leh ka sorkar India, balei ka poi ka jingïapait ka jingïapra hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Dei na bynta ka dei hi ba leh ka sorkar phareng ka divide and rule policy, wat haduh kane ka khep. Mynshuwa ki don ka United Khasi Jaintia. Hadien nangto tang ba kwah shuki wei arngut ka poi noh. Hooid, kata ka dei ka jingshisha, ngim lah ban len. Hynrei hooid, ïa kaba la dep, kaba la dep, ngim lah shuh ban pynbeit. Te hynrei kaei kaba nang jia nangne shakhmat, ngi dei ban peit ngor, ngi dei ban hikai ïa ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep, bad ngi dei ban ïa ithuh ithaw bha. Ym dei shuh ba ngin long nongwei ha la dong ha thaiñ la jong. Lada phi leit shano shano ruh, kaba dang dei hi ka Bri Hynñiewtrep, phi kheiñ beit phi dei u trai ri jong u to. Namar um u Mizo lane u Naga uban wan ïada ïa phi hapoh khappud, hynrei dei phi hi ki nongshong shnong lane kita kiba don ha kane ka Bri Hynñiewtrep phin ïada ïa kato ki para jong phi kiba don shapoh uta u pud u sam kaba ïatyngkhuh bad kita ki nongwei lane kita kiwei ki jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi kwah bha ban hikai ïa phi. Te ïai ban ïai pyrkhat bha da ki spah spah sien shuwa ban phin rung sha ka HITO. Ngi ngim pdiang ïa ki khawpud, ngin ym pdiang ïa ki skei. Phi la ïohsngew ba ki la bun ba ki ong, oh ngi dei uta u sing, uta u khla. Ngan ong ïa phi, ïa u sing, ïa u khla, dang lah te ban pynshah hapoh circus. Dang lah ban hikai, hynrei ngan ong ïa phi ba haba long suri, ym dei ki suri kum snieh langbrot. Long kum u suri, namar ïa u suri ngan ïathuh ïa phi, um lah ban pynshah lane ban hikai. Hynrei phi dei ban hikai da phi ïa phi. Namar ba, balei nga ong ïa phi, phi hap ban long suri, namar ka jingleh jong kata ka system. Mo, ngam ong ka sorkar, hynrei nga ong ka system. Namar ngi la ïohi, naduh ba la lut ka ri India, 72, 73 tylli ki snem, lane 75 tylli ki snem, phi la ïohi ba katno kata ka jinglaitluid. Hynrei ïa ngi lei da phi kren, ïa kata ka jylla ka jong ngi, ngi dang ïoh tang haduh 50 snem. Bad ngi la ïohi lut ïa kata, kaei kaba lieh, kaei kaba ïong. Bad ngi dei ban sngewthuh shai ruh ba kumno ngin ïaid lynti. Wat nym long ki sing circus, wat nym long kita ki sing khlaw lane kita ki khla circus. Hynrei kaei kaba ngi kyntu ïa phi, da phi kwah ban long, long shuwa kum u suri u bym lah ban shah thied, u bym lah ban pynïeng ban pynshong, hynrei un ïeng beit ïa ka nongrim kaba la don. Kata phi dei ban skhem ba ka jingmut. Namar ngi ngim kwah ba phin shah pynlong ki ñiangkohnguh. Namar kaba suk bha, mynta kane ngan ïathuh ïa phi, ha ka por ba ngi ïakhun case halor kane ka bhah jong kata ka reservation on educational purpose. Kam, kaei kata ka reservation on educational purpose? Leh na pdeng jong phi se phim ïohsngew bha. Ka dei ka bhah pule, ban leh pule doctor, engineer. Ha kato khlem da kynthup ei ei hapoh kata ka reservation policy. Hynrei kaei kaba ngi kylli na sorkar kam jubab, ngim banse, ngi hap ban tied ïa ka jingkhang ka ïing kashari. Hadien ba ngi la dep ban tied ka ïing kashari, ka la bthah ïa ka sorkar ban jubab. Hadien ba ngi la ïoh jubab, ngi la shai ba kane ka sorkar ka kwah ban thep tang ïa ki briew kiba lah ban pynkohnguh. Hynrei wat nym duh jingkyrmen namar ngi la don ki sakhi ki sabut kiba biang na bynta ki khun, ki pyrsa bad ki kyrpateng ka jong phi kiban wan. Te ngi dei ban skhem bha ka nongrim. Wat nym tieng nangne shakhmat. Bad nga ngeit skhem ruh hadien phi la ïohi ka jingshah pyntyrha ki para jong ka HITO ha kato ka sngi, phi kiba wan mynta ka sngi phi la ïohi lut. Tharai phi dang don ka mynsiem tyrha, lai sah, lai shah, saw shah ïa kato kaban jia. Hynrei mo, kumba ngan shu pynkynmaw, u Secretary u dang ong mynne ïa ka sorkar ba wat nym tan na tdong jong u sing ïa u khie thiah. Nga kum President rangbah, ngi naduh kato ka sngi ngan ong ïa phi ba ngim dei ba ngi tieng. Ngim dei ba ngi khih wat tang kato ïa ka sorkar, hynrei ngi ha kato ka sngi ngi don ïa ka uniform, ngi burom ïa kata ka uniform jong ka HITO, namar ka HITO ka dei kaba khuid kaba suba, ym kum ka system kaba long corrupt. Ngan ong ka system mo. Kaei kata ka system phi la tip hi, mano ba pynïaid ka system. Ka HITO ka mih ban pynkhuid ïa kane ka corrupt system hapoh ka jylla ka jong ngi. Ïa kane ka system ngi dei ban sdang naduh na la ryngkang khnang ba ngin lah ban pynduh jait ïa kata ka bamsap bampong hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar ngam lah ban kynnoh tang ïa kane, ngam lah ban kynnoh tang ïa katai, hynrei ngi la dep sakhi lut. Wat to ngi nang don tang da ki 36, 37 snem, hynrei wat la katta ngi la sakhi, ngi la sngewthuh hi ruh ba kumno ba ngi la sdang ban khlong ïa kata ka khih mo, da kaba pynrung ïa ki ktien te. Hynrei kam mih satia, tang ban shu mynta ngi la hap ban kdor. Te kajuh kata ka kyrwoh ba ngi phah sha ka sorkar, phi la pynkhie ïa u sing, te ka mut long kiba la pynkhreh, lada phi kwah ban lait ban ïa tyngkhuh bad ka seng HITO, kylla ba mut mo, pynkylla na ka system. Kane ka dang biang ka por ïa phi, long ka kumta ki khun ka Bri Hynñiewtrep, ym tang ma ngi, wat ki longkmie ki longkpa kin sa jubab ïa phi da kaei kaei kaba ngin ym lah ban batai. Background yong ka yung ka sem yong nga ba. Da em lang i ha ka ïap ka im yong ka jaitbru. Nga u khana ïa phi heini waroh ki lok wa em heini, wa ïa phi leh. Wa nga haduh katni, 41 snem ma. Nga pu em join kano kano ka jingïaseng, mut kani kam di seng bhalang bun ma. Jingkhie u man em te, wa nga em ka jingteng yong nga. Ha wa nga mynta man ka unit yong nga heini ma. Em ki issue nga heini. Da ïaleh da ïakhun nga. Hynrei man da lai ko, mut shu da lai ko chaneng, da lai ko sha phi ma central body. Hei tu da dissolve noh wa kita ki bru ki compromise. Katu ïa man i kam ki. No, sawthuh wi kata. Mut man ïa wi te man i ka ki phlang. Te nga kwah u skit ap wa ki rukom klam hi nga ïoh samdia u da dep u leh wi. Ïoh mut ïoh ka man ka seng u sngewsuk u ïa u ïa pyntok. Hei te da man i wan heini da ka jingkyrmen. Ha kwah phi la jan u man di kam u ong phi mem boss mem ïa. Ïa u man i kata ka jop ïa u ïa ka pynlai kano kano ka phang. Ha ka nga leh nang wa ïa u em bynta lang wa ka seng. Nga du kata hi kawei. Wa mynta wa i mynta doh ïa di ki issue ma. Te man na e cha phi ha phi wan wa kita ki heh. Lane wa kita ki wa ïa mamla hi tu. Compromise phi phi wa ki i wan ne ïa u nok man nok shon. Jan da ïoh jan te nga te don ba au ngarfa. Um ju wan rung ha ka seng bhalang, wan rung ka sngi. Te ka ai mynsiem shuh shuh ïa ngi ban trei. Ngi leh nga long ïa phi naduh ha ka rta i heh i kumba 34 snem. I dei na ka duh ka dong ka thaiñ ka shnong. Te ngan pynshai ïa phi da kaba shai ne. Ha man ïa ki area ki unit ki district. Balei ngi buh ïa ki president secretary jong ki tu ki thaiñ. Namar ba ki dei kita ki nongpeit ka area. Um dei ma ngi na ka central te. Ngi ngim tuklar hi ruh. Hynrei da phi leit khrong pisa, hynrei phi leit tuh masi. No, shane mynta ka la bun bha kita ka la i bha. Ngi ngin kren beit phak phak. Kaei kaba shai, ngi hap ban kren beit. Phim dei kita haba phi rung bad ka seng HITO. Ym dei kin ban pynbun nam. La phi phi leh ki issue ka ban kyntiew ka jaitbynriew, ngi ai beit ïa phi. 100 la 100 ba phi dei ma phi ki nongpeit Nuar Shato. Ngi ngin dei tang ka recommendation lada ka wan kano kano ka jingujor. Lehse kata ka jingujor ruh lada ki paidbah ïoh lehse mo. Khamtam ïa phi, phi dei khun jong paralok ba ïeit tam bad nga ba la ïatrei ki kam seng ba ki stunga mo, nong mo. Ba i don ha ka JYF la don teng. Hapoh border man ba i khih ngi ïa don lang. Te i pa jong phi ngi la tyngkhuh bad ma phi kan dei ka sien kaba nyngkong mo. Mynshuwa nga ïa dei paralok kpa i, mynta nga ïa dei paralok khun. Ym dei shu tang paralok, hynrei ngi la dei shipara ha ka HITO. Te nga kyrmen ban kren hi ruh naba shai ha khmat jong ki central body, ha khmat jong ki district ruh. Ba ïa ka Laskeiñ Block hi ym don ba lah ban tuklar ïa phi sha. Hynrei lada ngi ïoh ka jingujor 100 na 100 na ki dkhot lane la ka Block Laskeiñ ngim banse, ngi hap ban khot ïa phi markhmat ba ngin pynshai ba kaei ka daw bad na kaei kata ka bynta phi shah ujor ïa ki paidbah. Lada wan kum kata ngi hap ban tuklar. Hynrei ban ong ïa ki issue nadong shadong kaba dang hap hapoh ka area ka jong phi, wat mut ka central, wat ka district kan tuklar. Te wat phi kumjuh phim lah ban tuklar palat ïa kato ka area ba la buh ïa phi. Te lada phi don pat ha ka district phi lah ban ïasyllok. Lada phi donkam pat ka jingïalap na ki district na ki area bapher bapher phi lah ban ïasyllok na ki. Hynrei katkum ïa kane ka bynta ha Hooid, ka dei ka jingshisha ba teng teng phin da la ïa ki don na ki area ki la leh ïa ka kam kaba bha, hynrei ka don pat ka jingïa. Kata ka inside the table. To, nga lei nga la shakri da ki, jin la jan 20 snem nga don bad kiwei kiwei. Hynrei ngam ong mano ba compromise, mano ba compromise. Ngi la ïoh lut, ngi la mad lut. Teng teng tang kaba sngew mo kata ka khwan myntoi. Jan ba ngi, nga la poi sha kata ka phang i khwan myntoi ngan ïathuh ïa phi. Mynta ha kane, hadien ba nga ong ïa phi ba ngi jop ïa kata ka jingïakhun hapdeng ka sorkar ba ngi ïa kata ka bhah pule. La don kiba phone, haba ngi la ong ba ngin lut ma ngi na dong sha dong. Ki ong ma ngi tei ngi kyntien kiba pynsngewsih, ba pynmong ïa ngi. Ki ong hana ma, lada nga ïakhun case, ïoh nga duh kam. Haba dang don kita ki mynsiem ba phi khwan myntoi, ka HITO kam ithuh ïa phi, bad ngim donkam ïa ki thaw pud kiban rung, kiban wan pynjakhlia ïa ka HITO. Ha ka HITO ngi pdiang tang ïa ki riew shlur, bad ïa ki riew shynrang, kumba ong ïa phi ngim donkam ïa ki giraffe lane ïa ki skei hapoh ka HITO te. Ngi donkam ïa kiba kren beit markhmat, kiban ong beit ïa kaba lieh kaba lieh, ïa kaba ïong kin ong ïa kaba ïong. Um dei ban shah ban pynkohnguh hangno. Ngim smai ha ka kyrteng jong uno uno u Syiem ne ka Syiem lane uno uno u nongsynshar donbor, hynrei lyngba ka riti treikam jong ka HITO. Nga u. Nga dustur ïa kane ka jingïadei kular ba ngan kohnguh bad bud lynti ïa ka riti treikam jong ka HITO kumba la seng bad la suit la shor ïa ka, bad ngan trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ha ka nongrim ka jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Nga sngewsarong ban shakri ïa ka ri bad ki paradoh parasnam bad nga kloi ban aiti lut wat lada dei ban ïaid lyngba shispah shad ka jingshitom na bynta ban ïada ïa la ka ri. Khlem kano kano ka jingpynïaw ne jingbabe, nga long uba la kloi ban ïapeit wat ïa la ka jingim na bynta ka daw ba ka HITO ka ïeng. Nga shim ha kaba lade kum u briew uba bha kubar ban ïoh shakri ïa la ka ri lyngba ka seng bad ka jingïeit jong nga ïa la ka ri kam u dkut lane dkut noh. Nga dei u atiar ba ka ri ka la khan. Ngan ïaleh namar jong ka. Ngan ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep bad ngan phah ïa la ka jingim namar ka ri. Ka jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. HITO ka ïeng namar ka ri. HITO ka ïeng namar ka ri. HITO ka ïeng namar ka ri. Khublei shibun. Naduh mynta ka sngi phi la dei ki dkhot pura jong ka HITO Thadlaskein bad jong ka HITO jong ka La ïoh phi ba shitom jynjar haduh ka shnong ka thaw, ka ïong ka Raskieng, block area ngi. Te em i wa ka ong ngi te ngai baroh, em wa ngai, em wa mai, em wa ong che. Boi ma dap sia ka seng boi ïoh dei u lai khie lai kreh. Ïoh por u lai meeting ong, ha kane ka seng ne, mynta u duk phi, u wiar phi, u duk phi khie kreh. Kane ka seng la jia lai khie man la phi ïoh por phi, kane man ko ka seng man em phi ka chnong ka thaw. Kino kino ko chem jingïa phi im ïa poi ïu. To phi tip chini, te nga u tip ïa president, kano kano ka kam jingïa ïa phi. I kloi ïarap ïa phi, na ka liang ïa ka seng. Te na liang ïa nga leh nga kyrpad jur ïa kine ki dkhot. U ïakren lang ïa kiwei, nga u duk na liang president leh. Ïa u mad ïa ka kam u lai bad, ïa u im lang ka sah lang ka jaitbynriew ïa ngi. Te em ïa kitu ki paralok wa daw wan leh tang la katte te poi wan phone nga leh, kam ong ka leh doh ki klam sa jibet. Te na liang yong i ka seng leh daw kyrpad jong u president i kano kano ka kam u daw leh. Ni bynta ïa ka jaitbynriew i sngewbha na liang yong u leh to u e bor e machine i. Ïa u kre na ka imlang sahlang yong ka jaitbynriew yong i. Na yong ka jaitbynriew yong ka Lasing Block Circle waroh kawei. Ïa u man ko ka kam u lai bait, ïa u lai chah kynnoh, u chah kram ha dien ha bud o, psiah sien ïa phi. Itu i kam itu ngam leh phi. Te na liang i, na liang yong nga leh, kam ong nga wa to, kam ong nga ka sien ong kong wa, na liang yong ki dkhot ki secretary leh i jingmut lang, kano kano ka kam leh ka sor leh, i leh ïa u, leh i kam wa to. Di wa miat wa bha ïa u lai bait ko, kan ka sien yong i. Kumba ki met ki para ki jong phi, kiba la pynkhamti ïa phi sha ïa kane ka lyngkor ba phin bat kum kita ki nongïalam ha kane ka Laskeiñ Block lane ka president secretary, nga ngeit skhem ba ka jingshaniah jong ki para ki jong phi wat nang ai ba kan long kaba lehnohei, hynrei ai kumba ki shaniah ki kane ka, kata ka wat kaba la lai snem kan neh ba phi lah ruh ban pyndep. I kyrmen ruh ba kan ym don kano kano ka jingthut hapdeng ka jong phi sha. Bad sa peit ngor ïa ki para, bad sa sneng bha ïa ki lada phi i ba ki ïa ka lynti kaba lai. Te ngan aiti na phi kine ki file ka lama, nang ba phin lah pynithuh naduh mynta ka sngi ka dei ka identity jong phi, ba phi lah dei ki para jong ka phi thuh.